Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka jingpule mynta ka sngi ngi dang ïakynduh ïa U Blei bad ka jinglong jong U Blei. Bad U Blei u pynithuh ïa ka jinglong jong u ha u Moses haba u la khot ïa u. Nga long u nga long. Kaba mut U Trai u ïai don ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi. Ym don ei ei kaba lait na ka jinglong jong U Blei. Ka jingim jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka jingtrei jingktah jong ngi, nadong shadong ka wan na U Trai. Ym don ei ei kaba habar ka jingpynïaid jong U Blei. Lada ngi pyrkhat nga lah ban buhrieh ïa lade na U Trai, kata ruh kam lah ban long. Lada ngi pyrkhat ym don mano mano ba ïohi ïa nga ïa ki kam kaba ngi leh, lada ba bha ne ba sniew, ngim lah ban buhrieh ei ei. Namar na khmat U Trai ngim lah ban buhrieh ei ei. Namar U Trai u ïohi lut. Nga long u nga long. Nga long u nga long. Peit sa pynkylli kaei ka jingmut jong kane. Kaba mut U Trai u ïai don ha man la ki bynta jong ka jingim. U Trai u ïai don ha ka jingim ba la dep jong ngi. U Trai u ïai don mynta ha ka jingim jong ngi. Bad U Trai un sa don ïa kaban sa jia ha khmat jong ngi. Ngi ngim lah ban don. Ngim lah ban leit phai ïa ka jingim ba la dep jong ngi. Wat mynta ruh ngim pat thikna ïa ka jingim jong ngi. Bad lashai lashisngi ngim pat tip ngin sa long kumno. Hynrei U Trai u ong nga don ïa baroh kane ka bynta. Na kata ka daw U Trai u la pynithuh ïa lade ruh lyngba u Ïoannis Bakhuid, nga long u Alpha bad Omega. Nga long uba sdang bad uba kut. Hato ngi lah ban long, ngi lah ne em ban ong ngi long Alpha bad Omega? Wat ïa mynta ruh ngim lah ban sngewthuh ïa lade. Ngim lah ban sngewthuh balei ngi leh kumne, balei ngi kren kumne, balei ngi pyrkhat kumne. Ngi don bun ki jingduna ha ka jingim jong ngi. Hynrei U Trai u ong, u long uba janai, u long uba pura. Na kata ka daw, haba u Moses u la artatien, haba nga leit sha ki briew, kumno ngan pynithuh ïa phi sha ki paidbah, ïa me sha ki paidbah, sha ki paidbah. Bad U Trai u ong, nga long U Blei jong u Abraham, nga long U Blei jong u Isaak, nga long U Blei jong u Jakob. Bad wat haba u Jakob u la kylli, kaei ka kyrteng jong me, U Trai um shym la pynpaw ha u. Pynban U Trai u la pynkylla ïa ka jinglong jong u. U Trai u la pynkylla ïa ka jingim jong u. U Trai u la pynkylla ïa ka kyrteng jong u. Bad u la kylla long u briew ba thymmai. Kane ka leh ka jinglong jong U Blei. Lada ngi aiti ïa lade ha U Trai, un sa pynkylla ïa ka jinglong jong ngi, un sa pynkylla ïa ka jingpang jingshitom jong ngi, un pynkylla ïa ka met ka phad jong ngi, un pynkylla ïa ka rukom pyrkhat jong ngi, un pynkylla nadong shadong ïa ngi, kumba ngi ïohi ha ka jingim jong u Abraham, Isaak bad Jakob. Bad mynta U Trai u ong, khie leit ithuh ïa ki paid Israel, bad nga dang peit tu ïa phi. Te sa ngi lah ban ong, U Trai u long uba peit tu ïa ngi. U Trai u long uba peit tu ïa ngi. Ngi ruh ngi khlaiñ teng teng ban peit tu ïa kiwei. Ngi ruh ngi don hapoh jong ngi kata ka jinglong ban peit tu ïa kiwei. Kaei kaba ki leh, kumno ki im. Lehse ngi ong, haba ngi ong shaphang ka jingpeit tu, ngi ong ngi lorni ïa kiwei. Hynrei U Trai um ju lorni ïa ngi. Hynrei U Trai u peit tu ïa ngi. U peit tu aïu? U peit tu ïa shaphang ka jingim jong ngi, shaphang ka jinglong jong ngi. Hato ngi ïadei dur bad u ne em? Hato ngi im ryngkat bad u ne em? Hato ngi kohnguh ïa ka hukum jong u ne em? Hato ngi ïasyriem bad u ne em? U peit tu man ka por ïa ngi. Bad nangta U Trai u ong, ngan sa ïalam ïa ki briew na ka jingjynjar. Haba U Trai u peit tu ïa ngi, kaei kaba u kwah ban leh? U kwah ban pyllait ïa ngi na ka jingjynjar. Te phi dei ban kylli ïa lade, hato U Trai u dang peit tu ïa ngi? Haduh katno U Trai u dang peituh ïa ngi? Haba u peituh ïa ngi, u ïohi ïa aïu ha ngi? U ïohi lehse ïa ki jingdakaid jong ngi, lehse lada dei khynnah bunsien ngi don bun jait ki jinglong dakaid. Lada dei longkmie longkpa ruh ngi don bun ki jingtlot. Lada dei ki khun samla ruh ngi don ki jingtlot. Ïa baroh kane ka jingtlot U Trai u ïohi lut, u peituh ïa ngi. Bad lehse don na pdeng jong ngi kiba im ha ka jingjynjar, ha ka jingpang, ha ka jingshitom. U Trai u peituh ïa kita baroh. Bad haba u peituh, kaei kaba u kwah ban leh? U kwah ban pyllait ïa ngi. Na kata ka daw ha ka gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew ka jinglong ba shisha jong U Trai la paw biang ha U Jisu. Ka jinglong jong U Blei ïa uba u Moses u la ïohi ka dang shai kdar, dang pynshai shuh shuh ïa ngi lem bad U Jisu Khrist. Ka jinglong jong U Trai ka long uba peituh ïa ngi. Bad haba u peituh ïa ngi, u kwah ban pyllait lut ïa ngi na ka jingjynjar. Na kata ka daw U Jisu u ong, wan sha nga phi baroh kiba shitom kiba khiah jingkit, nga ngan pynjatait ïa phi. Kaba mut, katba U Trai u dang peituh ïa ngi, u ïohi aïu ha ngi? U ïohi ka jingjynjar jong ngi. U ïohi ïa ka jingshitom jong ngi. U ïohi ïa ka jingpang jong ngi. U ïohi ïa ka jingtlot jong ngi. U ïohi ïa ka jingkit kaba khiah jong ngi. Bad u ong, ïa lade shimet phim lah ban kit ïa kane. Ïa lade shimet phim lah ban manage ïa kane ka jingpang jong phi. Ïa lade shimet phim lah ban pynïaid ïa kane ka ïing ka sem jong phi. Ïa lade shimet phim lah ban pynïaid ïa ka pule ka puthi jong phi. Te wan sha nga. Wan sha nga bad kata ka jingkit kaba phi sngew. Lehse ha ka jinglong khynnah phi sngew aïu ha ka jingim jong phi ka long kaba ka jingkit kaba khiah. Lehse ka pule ka puthi. Lehse ïa ka jingbym biang ka ïing ka sem. Lehse ïa ka jingbym don ka jingsuk ka jingïatylli hapdeng ki hynmen ki para bad ki mei ki pa. Kane ka lah ban long ka jingkit kaba khiah. Bun na pdeng jong ngi ngi don la ka jong ki jingkit. Jingkit lehse namar ka pop jong ngi. Jingkit lehse namar ka jingtlot jong ngi. Jingkit lehse namar ka jingmlien basniew jong ngi. Jingkit lehse namar ka jingbym kohnguh jong ngi. Ngi kit bun ki jingkit. Bad U Trai u ong wan sha nga. Haba U Jisu u ong wan sha nga, u la thikna. U la thikna haba u ong wan sha nga. Lehse ngi ruh ngi ong bunsien wan sha nga, ngan peit, ngan pyrshang. Hynrei U Jisu um ju ong wan sha nga ngan pyrshang ban kit ïa ka jingkit. Hynrei U Jisu u ong wan sha nga ngan kit ïa ka jingkit jong phi. Kaba mut, haba U Jisu u khot ïa ngi, haba U Blei u khot ïa ngi, ka don ka jingthikna na U Trai ba ngin ym donkam ban artatien shuh. Ka jingkhot jong U Trai ka long kaba thikna. Ka jingïarap jong U Trai ka long kaba thikna. Ym dei kumba ong ki briew ha kane ka pyrthei. Ha ki briew ha kane ka pyrthei kim thikna. Lada ngi pan jingïarap na mano mano ki ong ngan pyrshang. Bun ki ktien kaba ngi pyndonkam ruh ka dei kata, ngi pyrshang. Hynrei U Trai um ju ong ngan pyrshang ban ïarap ïa phi. Hynrei U Trai u ong wan sha nga, ryngkat bad ki jingkit jong phi, ryngkat bad ki jingshitom jong phi, ngan pynjatait ïa phi, ngan pynjatait ïa phi. Kata ruh ka long ka ktien ba pynthikna. Ne lehse U Jisu um shym ong, lehse ngan pynjatait ïa phi. U Jisu um shym la ong, ngan pyrshang ban pynjatait ïa phi. Hynrei U Jisu u ong, ngan pynjatait. Ka don ka jingthikna na dong sha dong ha U Trai. Lada ngi lah ban sngewskhem ha ka jingeh, ngin ïoh lut na dong sha dong na U Trai. Kane ka dei ka jinglong jong U Trai. Nga long u nga long. Nga long u nga long kaba mut un pynthikna na dong sha dong na ka bynta jong ngi. Un pynbeit na dong sha dong. Ngi shu kohnguh ïa u. Na kata ka daw U Trai u la ong ïa u Moses, nga long u nga long. Phi shu kohnguh ïa nga, phi shu ïatreilang bad nga, ngan slem ma nga lem bad jong phi. Lada ma nga bad ma phi ngi kloi ban kohnguh ïa U Trai, un slem na dong sha dong na ka bynta jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi, ha ka pule ka puthi jong ngi, ha baroh ka jingangnud jong ngi, ba ngin ym donkam shuh ban artatien ei ei ha ka jingim. Na kata ka daw Jisu u ong, hikai na nga. Namar nga la leh na dong sha dong da kaba kohnguh ïa U Blei. Hikai na nga. Kaei kaba phi donkam ban sngewthuh bad peit ïa U Trai, kumno U Trai u la pyllait ïa ngi, kumno U Jisu u la pyllait ïa ngi, kumno ki paid Israel ki la laitluid haba ki la kohnguh ïa U Trai. Mynta ngi ruh ngi shu kohnguh da ka jingsngewrit mynsiem, namar U Trai un pynsting ïa ngi. U Trai uba peituh ïa ngi u don mynta ha ngi. U Trai u peituh ïa ki ïing ki sem jong phi. U Trai u peituh ïa ka dohnud jong phi. U Trai u peituh ïa ka jabieng jong phi. U Trai u peituh ïa ka met ka phad jong phi. Haba u peituh, ïohi lut ïa ki jingpang, ki jingshitom, ki jingjynjar, ki jingsngewsih, ki jingtlot, ki pop na dong sha dong. Aiti ha U Trai. Kumba U Jisu u ong, wan sha nga phi baroh kiba shitom, kiba khia jingngeit, ngan pynjatai ïa phi. Trai Jisu, ngi wan aiti ha me ïa ki jingtlot babun jong ngi, ïa ki jingduna jong ngi, ïa ki jingkit bakhia jong ngi, ïa ki jingshitom jong ngi. Me peituh ïa ngi bad me ïohi lut, ïarap ïa ngi ha kane ka khyllipmat ba ngin long ki khun kiba laitluid pura da ka jingïarap, da ka bor jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.